Balei ki Kynthei FB kim Treh Samla IP. Boleh perlok Samla apira-pura nak apira channel bun sen ngajiu ye ke jingkli ha po ki comment section ha po WhatsApp number janga apira ngadeng we ka. Kynthei panga internet ngakendu na po FB nang tangala ye teks ketukuni pon FB la pan number phone ding tupat la ye teks handai kasdang ka le bomon da teks kam ju reply da phone ru kam ju sim teng pat accept friend hiken handai FB handai dang teks pat ikan FB kam ju reply balik kalong kumni handai ngapat nga internet plat dikahaduk kata-kata handai kumno bangan yo e ka pi perlok kai ka bangidon kam bane keren manta kalong ba om dai tang ma pi ugai ubadan HKFB HKFB account jengka don sibun ki gai ki baat friend ni kaman la ka singi la dai ka Kynthei le ka ba khambit menta pibo menta dai ma piu ne gai dan napadeng jong pi dan sibun ki gai we ar lai sausan kumto ter bon ki gai handai napadeng kini ki we ki gai ngan ong pi ka Kynthei ka kham sngu tenat ka kham internet ya we ugai ubom ju tebe ya ka 80 kane ka bang ong pi barbor 80% rules menta napadeng kini ki gai baro let's say dai ma pi mar sembo dur maka gawe hapo katang si post dur maka phila lek no nongkong phila lek like nongkong phila lek comment pi agumno you look so beautiful ni ci iskon ci internet chenu kane chenu katai menu philek kai chenu la de bo sipun ki jingkli let's say philai uta we gai napadeng gini napadeng gai te kini ki we ki gai ki lek kamta don ki gai ki ba kapet ya ka comment ya ka jing comment don ki ba kampet hande napadeng ki we pat napadeng kini ki gai boro don sibuk don we gai don way guy uni guy ulai kumno ulai ikan ka shipoteli ka post ikadur let's say ugne guy we ulai tanggawe kadur let's say na prank shipoteli u comment tanggawe kani ka Kynthei ha ka cika bakan wan sepi kan ya i ya pi ba na ba pi koloi ban like ka kadur cika ba pi koloi ban comment ya ka jing post cika handai ka Kynthei pat ha ka jinglong jungka Kynthei ka koloi ban like tebe ya uni u guy u ba like tang ya ka we kadur u ba comment tang ya ka we kadur namar Balei haktin perangki ong scarcity kata gamut ba na perangki gai baro ki ba ka Kynthei kala suk ban yo mampin mar blem ta ka ong pi ka Kynthei katang shu ki pi kala yo pi hakti ya kini ki gai ru la da bio hakti ya ne gai ru tang shu katang shu ong hoi kini gai le ki ap lupa handre ya ne we gai pat uba ka taxi katang hisien uba la ikatang hisien lano ya uni ugai kadon jing artaten hatu uni ugai udan jumut sisa na emika na marba umju teks pa umju like bhai ka post jingka habukut pat ka Kynthei ngan ong ipi kadon jing internet kum yakini kijat sendrang teman ta kada ku bakong nangkong ka ek ba pi phim yo ya ka Kynthei na po FB ha ba pi internet pi text pi phone lane pi like pi comment ya gidur ya ka account jungka ha po FB den mar ba pi la le ya ka kam ka ba kala da ka ba like pala da ka ba comment pala nre ka jing sha pi dei ban le komuni ugai namar bangan ong pi la da dei ba kadon jing internet ya pi dei la da pi comment tang hisien ru kala comment pala hi kala comment ya pi nanta kala reply ka comment pi kala like biang ya ka dur jung pi Andai telada pilek like kana si spak tali si pau tali man laga sini man laga mit pilek wish good morning kan ampoi snu balai ngaju ong ipi barbor 20% and 80% rule kata ngamot ba pi dai ban like ka comment ka hot ka biang sisien let's say menta tayo ka post dur let's say pila ban like sisien pila ban comment sisien la biang andai la sentiyo lane la semenai ha kono por ka ba pila sungtu ba kala kam slap pila ban like biang sai sien comment biang sai sien ne ban like biang sai sien hare kan mau kumno 20% kamut ba phim ju dai ban cross ni 20% ai la de karu ba ka dai ban comment la ne ba ka dai ban like ka do ju pi menta pi like ka sien te alsi arsen hare ya ka do ju pi kam ju like hare ya pi ya ka post ju pi kam ju comment ya kum gini Kynthei syukur sebaik la biang kam don jumun toy ru mep ba pin like tebe ki like no satang lada ki ya like Samla lene lada ki syat Samla lene da om don ba lan like no satang lada om don ba like lene ba comment ya gani ga post ka ya pi kan sawan tebe menta ka ba ar kajing bakala jong ki sendrang hadian pat bakila teks bat ka Kynthei kila like mne kila ya teks let's say ka kam ka bijam ga la ya be sprang mental ayo number phone anda la yo number phone ka kajing le jong ki sendrang pat kalong ba men step kenang ba kida ki perkat ba la kenang ban yo ya ka teks men step teks men singi teks men mid phone teks good morning good day good night pen i ka jing take care ka hadu kata hadu bakani ka hadu baka Kynthei kum kita ka jing le jong piru kan sangya no EP banokong scarcity barabor pide makan mau kata let's say handin filayo number phone pi text ka sisien
ailat deka bakan sa teks biang ipi ha kawe kesingi menta pila ban teks ka shisin kawe ke message kam reply sengap laga sengap no bi phone ka shisin kam phone ipi kam pick lane kam phone biang ipi sengap laga sengap no hading ketu ars ni lai singi sa teks biang sa phone biang page kalong kumno lada ka reply ipi tok lada ka phone biang ipi te kata kalong ka badai namar ba lada dai pi invest ka 20% ka dai ban invest pi khendiat lada kam pat dai namar leba komenta kam pat dai ka samla pi hendrai ba pim pat dai pat ban cross ya gani ka 20% pi ha ban dai ban phone ru ya ka shi phone ka katu ka ni lada kam phone sengap no wat ju phone pelat wat ju ong balei pim reply balei pim text balei pim phone pi dang bun kam ne pi don chanu balei pi le he menta ni pi tele sorong phamo le bhabriu phamo le ak phamo kita ki bro em wat ju ong kumta kat ba pi dang island nya ka Kynthei sengap laga sengap baik lada ka text sur ya text itu ailat pat pi ru bo jingkeli ya ka nang ta karo ka dai ban bo jingkeli pi kam dai gamba ju kam dai pat gamba ong menta pi la yo number phone ka pi la text ka pi ong hai ka ka ong pi hello pi dang la yu ka ong shong la da bam ka ong ho oi pi wan shino mane shang la samthia ho oi lada ka le kamta shu kot bet ya ka ni ka jing text ne ka jing phone pi sengap bai nok sanan jar waju ali le ne ban bon ki serang tang bakin yo ban ki perkat ba da ka balik kumni kin yo ya ka jing ka Kynthei ban peteng ya ni ka jing keren ne ya ka jing ya text ne ka jing phone ha FB le ne ya kini Kynthei ki badang island kata kalong ka bakala ki text la ka reply bhai pi ya chakmat la da ka le kum bomon le ka le pajak ka le bom su nyawi pi ru le bom su nyawi ka waju le tebe ya ka Kynthei ha ba ka le bom su nyawi pi namar ba kan ampoi shino handai pi la kumnopan ha ba ka text pi text mentai ka le bom su nyawi pi to la biang menta ka miet le ne up shwa ars ni le si ha ga wei pat ka singi kumta barbor ha ga wei ka singi ni Kynthei kan sangat hi ha ka sirip chu pi ba le si pin sayo hi ka kumta Hare ombat bak ngamla pat ban aya ke jing tikna bakan pin sayo be ya ka le se na pedeng ki na pi dei ma pi ugai bele kumta don so we ugai bele kumta don so we ugai bele kumta ka Kynthei ka ban jet pi le ne ka jet ye gini le tang ubadon bak manu bala ban yo ya kata ka Kynthei ka ba pi ru pi itanan hare nga perlok ngan ong pi barbor family kayeng kesem kolong ka ba koridor hadu kata ba haba pijet Samla ngapan siluri pi ba pinda haba pijet Samla kan ogono Kynthei pe ya ka Kynthei ka ba pi itu ya kayeng kesem jengka kawan da kayeng kesem ka ba kumno dan ne ka de ka jat bri ko ba kumno shua pin pentikna ya de ba pin yelang bat ka namar ba handre bat ka ba jabun ki khna Samla ha po kan ka peteng ban riu ba menta ki itanat ya kawi ka Kynthei ki la pha kali ki la le kendo ki la le ki kam ki ba Syutia mulu ki bala le syutia kumne kamtai ha bukut hi kadon kejing kelumar ha kejing Samla juki kadon kejing jot ha kejing Samla juki ka bapun kelumar namar ba le se kiyo ya ka Kynthei ka bomdei na ka menta juki kiyo ya ka Kynthei ka bala jot la para lupa namar ba ka Kynthei hadin baka la jot la para ya le di emotionally physically psychologically menta kam wanra jing ba eru MVP page ba Kynthei ka dei belong emotionally healthy mentally healthy bat ka yeng kesem ka ba khanang bakan wanra ya ka yeng kesem jung pi le ne ka jinge dei Samla jupi ka basuk basain hadin habu kule sibun perlok